Aku abanai kublai pi baro haka keteng batyang tham chong Jesus Christ bat ngaku aban piang somphai pi baro syakane ka program ke jongi menta kata yo sai sisen pat ngai ngu yo blai ba pi kloi ban pelut por ban ngap ya kide ki jing ya selok ki jongi lang ba ka tien ki jong blai ban ngai scam ki to ki bala chu ya so ba ni man kata yo pila yo shibun ki jing kerku ha ka bai dai bat ki subject ba pher ki bangi ya pule bara kadi kata yo ru ki jing pule ki jongi ka dai phang ka balang basa bat ki kam chongka lase dar prem chong phi ki bai osno ya kane ha ka sien ka banang kong bana ngai scam pen si yo shibun ki jing hikai bat ki jing shai langba kane ki jing ya grand bat ki jing phlu jumut ki jongi bat kinong isu menta kane ke janmi agane klimat ngi don ye evangelist ke lamare forget mina langsyang bat i nyaubo la pasam bat ngangai scam kinsa la ban ya sam lemban ngi ya ki katutli ki jingkli ki ba ngadon ban kli ya ki baro bat ngakot sobai pi sai sen ngai scam phnya so ban ngi komba katukani por bat ngai bat kan long ke jingkal khu ka bakraw na ka bata chong phi bat kham tam ha jing san ke chong phi ke jing long jing ka ba kan jaman sim te ha shwa bang ne sedang to ne pedam lang shwa la ki khmar ke jing duai bleu bak pa chung ba bneng ki kwa banai ngo yeme bang yo ya ba khum ke ne ka por ban ya so lang ban ya grand lang ba ka tien ke chong me bat ki ya ki baro ki ba ngap na ki jaka ba pher ba men ka khu khnang bang yo diang ya ke ching ya lam ke chong ublai lang ba men sim khoi ba bang sang thu shu shu ya ga ne ka subject ha ga be dai bat ka balang basa sngi ka ba khadu bat ki kam shakri ki chongka to kren lang ba chong ya ublai na bang ipan kine ka tang thang tam ke chong Jesus Christ men ta ba hala ka taru amen Tega jingkeli ka banang kong aqua ban keli ya nyau bol lapasam kei ka jingmut chong ka kantin ka balang basa atu pilan emban ayangi ya ki jingmut ki chong ka Keblai shibon ya kene ke jingkeli haswa bangan jubab ngaku ban ai da kenuksa kenang mangila ban sengau thu ya kene ke jingmut ke ka basa Noah bat kalongi long sem jo hadin ba ke jingchle kaladep ya kalongi jung lakot ki basa ki ba kendiat ki ba yo ya ke jing pelai na kata ke jingchle bat kumju ru ke basa kedai kebasa kat kum ke Webster dictionary ong kebasa kedai kebasa kiban light nang ta kiba red kiba kendiat bat kane kedai kicingmut jong kedai ke kenten basa nange scam pis ngau bat min saya pulai shushu saka epat kabalang kebasa ke jong ublai shibon aku abanai kublai ya ba nyau bor ki to ki jing pinchai ki balangkat bar ki bas ngotanan ka be dai bar ki basa aku aban phai man ta sha ba minat langsyang philam pinchai ngi ha ka ba kum kan no kata ka jingmut ha ka bang ong ka basa Kublai shibon ya inong penyat balakli to ke jingkli kabalang basa haki singi ke bakhadu kalong kata kabalang kaba ne hakipor jeng kaba kut tat hadu ke jingwan ke jong Jesus Christ bat kaba hikai bat kaba yalap ya ketin ke jong ublai dak bat scam ya ke jing hikai jong Jesus Christ bat ya ke jing hikai pateng jong ki apostol kiba wan lamba u Jesus Christ te kene kalong kabalang kaba ublai ula penyeng ula seng haki singi ke bakhadu kabalong kum kabalang kaba nengkong bat kanlong ru kabalang kabakado tat hadu ba ngin yo i yu jisu ana unwan ha sahid benang play shibon ba minat ki to ki jing pinchai ki jong phi ha ka be dai ba kendiat kono bangen laban itu ya ka balang ka basa
bat pila batai kendiat hakawe dei bat kabalang kaban syakri ya kam kejong blai bat kaban ini au Jesus Christ bat hakawe dei bat katung aku aban kili biang ya evangelist ke lamare te ki ki bangila ban itho shna ya ka ki dak jong kabalang kabasa Kebelah bon ya kecengkeli ke ba pila ai hanga. Kecengkeli ke ba long ke ba don kam hadu kata-kata. Ban tip sepang ke balang ke basa. Marah kini kisni ke ba menta ki don bu lagi hajar peu hajar teli ki balang. Mar kata hakane ke jing ya keren ke jungi. Ngakermen mau blame kurku ni rap yangi mengila ban yit ban itu ya kata ke balang ke basa. Kejongu. Nang ban itu ya ka, mar kata, kene ke balang, kadei kata ke balang, kabar bat scam, ya baro kicipe hukum. Baleng ong ya kata, namar kijiu, kidei kibriu kiba bat scam ya kici baro cipe tuliki hukum. Henry Pause, Anda wanu Jisu siapa nega percaya? Kim ngai badai umasaya jongki, unong penim jongki. Amar kata lada kabalang kabangai tang ya kisip hukum, kakentaj pat di kecing pelayu Jisu Kristus kadai kampat dai kabalang kabasa. Amar kadan tang citeng, Henry kajing ngai ia kisip teli ki hukum bat kajing pelayu Jesus Christ kadai ban yayai rengkat kata kadai kawai na kijing long jong kabalang kabasa nangta kamat kabaar pat kalong kabalang kabangai ya umun sem jong kajing itu lepa namar nadu kisngi ki por ki pemencua ngi boblei hadin ba wadamat ke im kila ngop sikapop kumta ublei ukren lingba kinong ya tu lepa kibo ulejit mar kata kebalang kebasa kedai kebangai ya umun sim jong kecing ya tu lepa nangta kamat kebalai kalong kebalang kebayalap ya ke gospel ha kapor kababiang kamat kebasau kabalang kebayalap ia ke kubor babom jukun ia kena ngilaban syam naki kitab jing penpau khat sau kelenong ke khot ke ban riu nangta ke gospel Matius arpo sau kelenong ke khot ke bakhat sau hang ne ladangi pule ia kene ki artli kelenong ngin snau thu shai ba kata kabalang ke basa ke jong bulai kan le ke pendep biar ke jing hikai jong ke tin ke jong bulai amar kata lingba kine ki south likimat ha ke jing seng thu jonga ngila ban itu ya kata kabalang kabasa ke jong bulai ku bulai sibon Play sibon ya gitu kijeng pensyai ki ba benia ki ba pila pensyai ha ka ba dai bat kijeng itu shna ya kabalang kabasa bat ngaku ban phai man ta cha iba minat ke ki kam jong kabalang kabasa Kakam jung kabalang basa akisngi bakaduk kalong ban penbena ya ka taga kubor ke babom jukut ke bangi syem ha jiman pau kalong ke bakhat saw kat naru ke bahan reu bat ke ba ar kalong bakan yalap syepang kata ke jingsyong thai ha ka sing ke bahan yau ban phai biang syau nong thau bat kabalai kalong ban yalap syepang ke jingwan ke arsin ke jong Jesus Christ ban penkre ya ki breu ban syem yau sem jong ke benang bat ba ujisu unsa wanshen bangi dei ban long ki bra kloi ban penkre nakamta ban syem barus em jongi utrai jisu lashbon Keblai sibon ba minat ya gitu ki laitali ki benta jong jeng pensyai ki jong phi ban ngai scam kala long ka basai phi bara bat kham tam ka bang nang penkre ya ki we na ka benda ka jengwan ki jong Jesus Christ bat ngakwa man phai man ta shei ba nyau bor
But mano kibala bani shimenta kibade bani shimenta hakane ka kam jong jeng pemena ya jeng shwa bu jisun sawan alsin. Kublai shibon ya kene kecing keli. Ban shim mentah hakakam yalap. Ngilap ban shim mentah mano remana. Ujisu ukot ya kisenran gejong o. Om ke basta. Henry upen hika ya ki. Bat ki yalap ya ke kubo. Gejong ujisu kres. Ujisu upaap ya ki. Tak adu anda haba umensim akoi unwan here halor jongki. Namar baki dan kam. Ya kecing pat krek. Kumjuk ru. Ujisu ukot yang ni. Namar hak ke gospel umat hiya skol nong basan. Kadukot ke bakat lai. Ke ong pipilong ke melu ke pertai. Nang ta kadukot ke bakat saw ke baong. Pipilong ke jingshai ke pertai. Namar kata kadau ujisu ukot yang ni. Bangin long kata ke melu syakane ke pertai. Man penbang, man hikai. Ujisu ukot yang ni. Bangin long kata ke jingshai syaki wei. Man penbenar ya ke gospel. Banyak tu ya ke jing shisha. Banyak tu ya ke jing syai. Syak ke jaka ke badung. Henry ngidon kam. Ya ke jing pen krek. Kumbau jisu. Ulah pak pen krek ya ki senran. Ki jong u. Pat kum ta ter bun kino yalap. Kino yalap ha ke Bible. Wat la kilong kinong rap. Dan pedeng jong ki belong kinong langrod. Henry ujisu ukot ya ki. But ukta ya ki kum kanuksa Jeremia ublay ulakta ya ka shintor gejong kenang mau lawan kren na kabeta jong ublay te kum ta kane ka kamat ya kemangila pule hakan por kadai mana bala ban simenta baro ngila ban simenta rei kawai ka mga kwa ban ong ba ni haban pen krek kecing pen krek gejong ni bat kenang ba umlai ni rap ini kat bangi pun benar ya kene kijing shisha ha kene kisengi ke bakhadu kenang ba ki breo ha ba kenya sngo kin sngo ya kijing kren ngi jok mensim ko ya ki don ki jok ki kumlai shibo Kublai shibon ba nyau bor gitu kijeng penshai ki jong phe ba kampir ladang hilong ki ai ngi la bani shibanta kenthei shinrang ki ba red ki ba he bat baro kit khat ki balang he hau Jesus Christ manang khwa ban phai mata sha e evangelist ke lamare te hakabai dei bat ka kam jong ka jing pen bana te hatu ni la nem ban pendep ya ka ka ba wi sayau lai thulapa ha ka kitab ke jongu bang hilong kum kita kinong pen kre ya kalenti jong ka jingwan trai hatu philaban pen shai ni bai dei bat kene Kublai shibon ya kene ke wai pat ke jing keli ke ba phila ai nga. Ha ke jing ya dei bat ektin ke jong blai. Ke bangila ban syam nu isaya san pra ke nong rekhot ke bakat ar. Bang ha ke ba long nong pen bah. Ya ke lenti ban syam. Nah, ha kini kisngi ke ba ye ementa. Ladangi pej bat ladangi ngap ya ko kom ya lap bat hikai jong kiniam ki be pher be pher ni sngaw ba kalong ka ju hi ka thang ya lap sepang u Jesus Christ u nong penim jong ka perthei han rei lang ni yit pat nak jing tho ka ba khoi ka belong ka Bible ka bangila ban syam Deuteronomy saw la nong ka khot ka ba ar ka ba ong namar ka tin ka jong bulai ka krenshai da ka ba ong ba om day yangi ban penduna lene om day yangi ban pentam ya ka tekat kum ke jing sel thu ku jonga kane ke jing hikai ka ba blai ulabu nado mendang long jong ka perthai kum ta ka balang ka ba sa ka mengila ban yui bagale ka pendep ya kata kelenti unong pen bahai ya kelenti ban syong ta ha jing sel thu jonga kane kadai ka benta ka bangide ban ye perkhat khia ba khnang bangin lap ya ka jing shisha kat kum ka tin ka jong blai ha jing sel thu jonga ka don ar benta ka wei na ka jing hikai Jesus Christ ye kisan ran ka jong u
kalong syapang ke jing khawai trai la ne ka sakramen o shwa ba on di yu da way nik sinran ke jong but Jesus Kristus sudah tip baka por jong ko lajan kumta Jesus kwa iya ki sinran but uban penlong ya kata ke jing ya bam ka bakhat tu yawai kumta la pha iya ki arngut ki sinran bakin lait ban pen kre ya kata ke jaka ha ka baki la ban ya bam lang ke jing bam ka bakhat tu ya ka bangi khot menta ni ki sngi ke jing khawat trai la ne ka sakramen bat kumta long baki ne ki arngot ke kat kum ke tin ke jong ble ngi la ban syam gospel yones khat lai ka lanong hang to ngi ble ter hang to ngin syam ya ne ke jing tu khana bat ya ke jing shisha ke jing hikai ke jong Jesus Christ uba le hikai ya ki sinran ke jong u bat ka khot ka khat sa bat khat san ka ong hane namar kata lada nga uba utrai bat unong hikai nga la saj ya ki kejat jong phi ka de phi ru ban ya saj paralok hi ni ya kan ke jing le ka ba phla ke jong Jesus Christ hadin la biang ke jing kre na dong sedong atau kamera ka ba hajram kisnran kidang kemilenti ba mano ban wan ban pen saj yi ki jat ki jongi namar kisngeo ba ka kerdan jongki ka long ka ba he namar ki de kisnran ki jong Jesus Christ Ndre anda Jisu yit ya kicing ya kada not ba de kicing mut jing perkhat ke jongki kumta pause umban se ban shim ya ka jain ban pan po ila de bat ban dem ban shim ke da bor ko bat ban saj yi ki jat jong kisnran ki jong nala poi how u apostol Petrus wong em dalele pinum yo ban saj yi ki jat jong ndre Jisu wong gumno wong lada ngam yo ban saj yi ki jat jong menom dan benta ban nga hagi hima ka beneng kum ta wong mde tang ya ka kejat namar kata ka kli ki ti ki jong nga baro sengawa ban saj ndre Jisu mom dan kami kata tang ka kejat mela long ba khoi mar kata hagi jing dei bat kani ki jing hikai ki jong nong pnim jing Jesus Christ nga sengaw ba ka balang ka basisya ka balang ka basa ke jong boleh ka dei ka babut ya ki jing hikai jong Jesus Christ ha kane kerukwam jong kejing khawai utrai lane ka sakramen skawai kamat ka bangakwa banginya perkhat ha kane kadai sepang kejing yap jong kibreu pun na kibreu ki ngek ki phla bagi ong sin bau la yap lane ka la yap kala poi siaga hima ka jong boleh namar kata ki dwairo ki ang sngau bah kerku yaki khon ki ti yaki bahing sam ki badan jikan dei paro renga ha sngau tho jonga ek tin blai kne em Jesus Christ ka tin ki jong blai kai ba sen bo bru la yap ki jing kan mau jong kila tu kila dam paro ya namar kata kne ke dei ke jing hikai ka babakla ka bo syaitan u la pen thame ya ki nong pule ya ka tin ki jong blai namar kata tungin yit bah ya ki jing tho jang ka tin ki jong blai khnam bo blai un pen shai hangi ya ki ne ki jing hikai ki balong kelenti ka ba nong pen bah ya ki lenti ban syang mar kata ka balang ka basa menta ka pendep ya kine ai ki jing hikai jong isaya naduk mensyua kumta ai bu blem kurkun ya rab yani begin yit ya kata ka balang ka basa ke jong blai ka manadu mendang long bat kan yai long haduk isngi ki bakhadu ku blai sibon ku blai sibon ya rangba jengi evangelist ke lamare ya kitu ki jeng batai benya ke jong phe ba hoi ka balang ke jong blai ka pen kre ya ka lenti na ka benda jong try ban ngakwa ban phai menta sha i wei pat inoi simenta jongi iba minan nalol ka baya lab ya ka khubo jong ka jing pen em ka jing kali ka ong ki ai de ki jing thmu ba ka balang ka basa kadan ban le nalor ka khubor jong ka jing maham jong ka balang basa kadai ru bandon ya ka phaniang jong mensim bakhoi hagi sngi ka bakhadu
ba ngila ban up kermen ya kata kejingwan kejung Jesus Christ klem da syo samthia kejing im kejam sim jingi ba ngila ban yai pet syapersya kata kadak ya kebangin nyampe sya kata ketong kum ki nombut kejung Jesus Christ ngi i ha ka gospel Matthews arpusan kalnong ngi i spangini ki thesoti ki ba bit bat ki ba start bat itu ki ba start ki la pen kre bat ki la kloy ban kendo ya tau nonglek kurim onala poi kata kejing perta Tingi don kam ban ye kendo yu Jesus Christ bangin la ban pen kre de tang lamba ka jing aibor ka jong umen sem bakhoj yengi kumta ngila ban ye sem bat ban ye kendo ya uta unong let kurim belong em kis em bar utrai kita Jesus Christ bar kata ka nong let kurim ka belong ka balang kita ki thesati ki bam sem pentingit ilade bar ka wan jong ka Babylon kata ka wan ka jaman sem kani kelong ka jing pentingit ha ka jing im ka jaman sem ladang ila pen kre ilade ladang ngim sem pen bitingit ilade nginlong kita kibala kloy panisem ya unong penim jong ujisu anda unwan Keblai sibon ba minat ya gitu kijeng pensai ke jongpi ba balang ke basa kadai ban dan ya kijeng long kijong jisu bat kabom pen bet hobria pen bet tingit bat ki jeng hikai jong anek prathai bat ke bangai i ke long ba umen si makhoi udai ban pendap hangi baro tengah kan phai man ta sha iba nyau bor bat kijeng kali ka ongkum ne hadu kanu ba kane ka balang basa ka long ka ba job ha ka jing pendap ya ka jing temu utrai Keblai Shibonia kena kejing keli. Kebalang kebasa kejong ublai kan pendep. Ya kejing temu kejong utrai ha kena kepertai. Bat kumbau Jisu la ai. Ya kekam hai kisanran kejong u. Banyelap sya kepertai barok kawai. Bat kum tangis ngau thuru. Mangidon. Ya kekam bantrai. Ni barok. Om tangki pastor. Om tangki evangelist. Om tangki missionary. Henry barok ki dekat balang. Kita nyala kejong kekam. Pan pendep ya kena kejing temu kejong utrai jongi ha kena kepertai sengam an pulai pim tanai kini ke atli ke dekat ha ke baya day bat kena kejing keli ke benengkong kita ngini pa cik kitab jing ke pau ke nong bahnyau ke dekat bakat lai hadu ke bakat nyau ke baong kum ne jing pen pau nyau khat lai hadu khat nyau te uai na kita men basan ulah keli udah ong hanga kini ki balakup kita ki jengku balik hato kilong ki ai bat nano kilawan tengalai thu ha u ko kenrat metip mame te ulah ong hanga kini kilong kita ken ki balawan na kata ki jingjing jar bakrau ki balasai kita ki jengku jongki bat kila pen khot li ya ki ha gesnam jong ta phun lang ro namal kata kilong khmat kata ka khet ublai bat ki shakriya umen sngi bat men me ha jaga kentang jong bat to ba shong halal kata ka khet un shong ka halal jongki kinam thangan chu kinam sliang chu lemne kasngi kanam nyo shot yaki lemne kano ku jing shit namau tau khon lang bro bah pdeng kata ka khet un charai yaki bot nya lam yaki lenti yaki saki pukri ong jing e bot uble nya no yaki jing chong man baro na ki khmat jongki kane ka jing mi na ka jing trai shitom jong ka balang ka basa ki jong uble mapi bot manga iwe pi we ngilong kita kinora khubor sakawe ka dekat ngakwa ban pule na kaju hi ka kitab jingpen pau ka nong ba khat san pat ka dekat ka ba ar bat balai ka ba ong kum ne bal ngali i kum ya ka duriu yet ya ka bala khle da ka ding ba ikta ki bala yo ya ki jingjop thiao halor ta umrat khla bat halor kata ka dur jong u bat halor kata ka dak jong u bat halor kata ka jingkhen ka kerteng jong u ba kita yeng ken halor kata ka duriu yet kita danru kidoi tara jong ublai bat clear why jing why Moses usyakri jong ublai bat jing why jong ta khol lang brot kia ong ke bakra bat ke bai phla long ke ba jing le jong me out try ublai badan ba baro ke ba hak bat ba shisha kita kilenti jong me us em jong ki ta kane jing mi na jing trestom jong kapalang ka basa jong ublai ki breu ki bandan habneng ki breu ki ban yo ya jing pen em kedai kejing trestom jong kabalang ka basa jong ublai kedai kejing sim khia jong ki ya kene ka kam ya ka ba jisu ladan kejing temu nam ta jong ki iwe pi we te nama kata daw akan tu pi bangin long kita ki nong ra khobo ban kring ya ki men sem khnang me kila bandan hang ta
kembala keren ha kitab jing pen pau ye ni ke artli ke khot Bible ke ba nya sama kan ke por ko bless you bon Boleh sibun banyak bor gitu kijeng pensai kijong pi ba kita ki basa kin yo ai ka bai nong ko mau chisu la kula ba kai kai ka bangi le kamlong ka bale no e ngakan phai sai evangelist ke lamare hatu phila ban ai ka tu kan tli ki nuksa ha ka testament ka barem ha ka bai dei ba kita ki basa ko blai sibon ye kene ke jingkali ke ba phil ai hanga ke ba ya dei chapang kinuksa jong ki basa ki bayai ne ha ka por jong testament ka barim hang ngi la ban shem na ka tien ke jong blai no Ezekiel khat sao ko na hang to ngi shem unowa Daniel bat Job kide ki laingot ki bru ki bay long ki bayai ne ha ka testament ka barim kide ki ba ich shisha yu blai bat ki don ki record ka babaha ha ka tin ka jong blai nang ta Ezra khandai khat sao ru mi shem u Abraham wa ka Bible ka khot u pa jong ka jingai nang ta u Isaac bat u Jacob lane u Israel kineru kide ki laingut ki ba yaki kerteng jong ki labu record namar ki long ki biyai ne ladi ki mat ki jing ki jin jar ha kalan ti ya ki jong ki haslan perthai nrei phose ki long ki biyai ne ha ublai ke jinget jong ki kalong ka skam hatu kata kom ta la record ye ki kerteng jong ki nadu ki kitab barim nang ta Moses nong yalam jong ki kon Israel hari khlau hari jing shisha tang sapusni ke jing yai lanti na Egypt cari kanan Henry namar ke jing long telot jong ki kon Israel ublei ul penjerong ye ke jing yai lanti jong ki naga sapusni shak ka sapusnem komta Moses long nong yalam barat ba jong ki oh kane ka ai kan nuksa ka babha naga banta jungi iwe yo Moses la kano daki kon Israel anaki do ye kijing bam ki kano yu anaki do ye ko umdi ki kano yu anaki la do ye kijing bam la lot kijing bam baro ki la kano yu Moses kumta ter oh namar ka tau Moses bapli Losya kena haki kon Israel. Tamar kata ka ai kan duksa ka babhan naga penta jengi ki bru ki be magi ki sngi. Ya u Noah, u Daniel bat u Job, u Abraham, u Isaac, bat u Jacob, nangta u Moses. Kine gide ki katukat ningut ki bangala record naga ka testament barim ki long ki bru ki biaine scam how blay mar kata ai ba blend kor khu ya rap yang irup ngi long ki biai ne hakini ki sngi pat ki ngi menta kum ta ka testament ka barim kam ka dei ka tang ka serngeu na ka benta ka testament ka pathamai na ka benta jangi bat ka testament ka pathamai kam ai ya ka niam ka pathamai hanrei ka dei ya ka chu hi ya ka kom ngai ya ublei bathau ya ka parthai bat ka peneng sejorong bat ki e baro ibadan hakane parthai amar kata udai unong thau bat unong penim nong suspa ujungi Jesus Christ kumta kine kidei kinuksa kibasa kiba long kibiyai ne hakapor jong tes tamen kabarim ai bo blame yarab yangi bingin long kibiyai ne scam how blay nam ta kini kisni kijuk kibathamai kiba phibat nga ngeem kublai sibo Boleh sibun ada ke lamare gitu kijeng cha ki chong pi ka bai dapat ki nuksa chong ki basa ha ke por chong ka testament ka barim ba ngakwa pat ban phai menta syai ba minan
hatu ka Bible ka kren panem ya ka bahasa ha ka sengi ka bakhadu lada ka kren philaban benchai ngi ha ka bede bat kene Kablay shibun sa sien nam tak tu ka jingkli. Hoi ka Bible ka kren chapang ka balang basa ha kisngi ki bakhado. Bar kita ki long ka ban nangkong ki sumar ya ki hukum ki jong blay kenthup ya ki ne ki speutli ki hukum ki jong blay ki bangi shem ha ka Bible Exodus arpol nong. Bat ka baar ka long ba ki don ya ka jingpla yu Jesus Christ. Larangi pej ha ka Bible. Bat ka ni ka jingpla yu Jesus Christ ka long mensim ja ka jing thol pa jiman pa khat khandai spel. But mensim ja ka jing thol pa ka long ba ki don ka jing ai ja ka jing thol pa haki ba dai tamaka kata ka balang ka badon ya ka jing thol pa haki singi ka ba khadu balak ban batai ya ki jing thol pa haswa ka jingwan ka jong Jesus Christ. Te ki ne long kita ki briu ki basa ki jong blai haki singi ki ba khadu ki ba sumar hukum jong blai bat ki badon yo mensim jong ka jing thol pa. kublai shibun ba minat ya kitu ki benta ka ba phipen itho ya ka balang basa ha ka sengi ka bakhadu barang ko am phai mata sha iba nyaubo la pasam ha ka bede bat ka chingya lap ya ka gospel ngi iba ka balang basa ka ya lam ya ka gospel kumba la chuya lam nadu menshwa te hatu phi la shushuan penchai ha ka bede bat kene ka benta Kablay shibun ya kene ke jingkli. Namar ba ka balang ka basa ke jong blay ka don ya kene ke juk ke kubor. Wat menta ha kene kisngi ke bakhadu. Sengap an pulay pi menta ya kene ke kubor ya ke ba nadu menshwa. Kila don ya kene ke kubor bat kila lap syaki bere baro. Bat menta ro ka balang ka basa ke jong blay. Kuma pili sengau mane. Ka balang ka bala ha ke kitab jing pau khat nyau kalau nong ka record ka khat nyau. Kaya lap ya kene gijuk ki kubor kan pulai pi menta ya ki nyau tu le ki mat ki badan kam ki ba pensisya ya kene ba yu rasa ki dang don ru and raise ngap an pulai pi menta ka badan kong ka balang ka basa ka jong ublai ke lap ba ka hukum ka jong ublai ka long ka ba bom jikut ka bom la ban kela dei nama ta ka daw ba Jesus Christ hap ban wan ban syayap namar bom la ban pengkelai ke hukum namar ka hukum jong ublai ka long bom jikut ya kita pila ban syam na ka jing roi kisam khat khandai nya ru khat wei ka ba ka balang basa ka jong blai ka elap ba ka sngi ka bahnya ka de ka sngi sabaton ka sngi saturday sai jan ka de ka sngi sabaton kuma phila ban chiam nya kita exodus arpau pra hadu khat wei nanta ka balai u jisu nwan ha ka ne ka sen ka ba yohanes khat sa we hadu lai nanta ka khubor ka basa jong blai ka elap ba ubreu ulong ubayap kamet ke jong u kalong kabayap pat umdan uno no ubreu ubadan ya kata kamet ke bom yap shu detang ublei ubom ulong ubom yap shu nama kata kadau ubreu haba ulayap umtip a rum pada don kano ke jing hikai bakla bom de kat kom na kting jong ublei wanam mensngau tapi ya kting jong ublei ke bahikai shopang ke jing yap ya ke ba kibayap kim tip AA. Baca kita pula bancam hak Ecclesiastes kalau ban kendai ke dekat ke basau hadu ke ban breu. Ke basan. Ubreu ubapop ya ubreu ubapop 8M da ke jing IA. Bat da ke jing ngai ha uji sukres. Kabalang basa jong blai kalayalap ya kene bat ka pila ban syam. Ya kene na ke tin ke jong ublai. Bat ke ba Henry ko bang ko banyasa mat pi long ba ke kam yalap ban Krisyan yang kekam yalam kedai leng ba kijing ai kijong i kibreu da kijing kerku kijong ublay da kaba shipel ban Krisyan yang kekam yalap nang kaba pilap ban syam malakai lai ra hadu shipel nang ta kaba nyau kamat kaba ong kajing kot jing kia kalong kebadan kam hadu kata-kata bangi hap ban suma kum kajing long kejongi bat ya kata pilap ban syam na ka city jong lai Yohanes ka dekat ke ba mat kini kidei kilong nya tuli kimat ke bang kwa banyak samat pi but ngakerman scam apilas ngau tu bangi kia ke balang ke basa ke jong ublai ke dan ke ju ke kubor banyak sam sya ke pertai barok ke we banyak tu ya kene ke jing shisha na ke ketin ke jong ublai kublai sibon
Kublai shibun banyak bor gitu kicing pensyai bas tenan bat ki babnya jong phi yui ba ka gospel hi kadai ya ka balaya lap na do kita hi por ba men berem ha ka ba ya ka jing ye bat ya ka jing peneme bat ya ki bubun ki banta ni le manta ya ka bala chu le man shwaแต่งความบันพายมันตาชีบาไม่นานความบันคลีกันนี่ก็จึงคลีกี่จึงลองที่แบบเปล่าจงกับบาลังกับบาษาฮักสิบักขัดดู Kublai shibon ya ketu ke jingkli ngangai ya kani ke jingkli ke ba la kli shanga kalong ke ba syai la dangis la sngap ya ka jingjubab ha ke jingkli ke balai na kaliang jong i pastor kilamre ngangai kalong ke ba syai bat kawe kalong ka jinglong ke ba pau jong kita ke basa ha ke sngi ke ba khadu kalong ba ki yai ne ha ka kten ke jong blai ki yai ne ha ka jing kai jong Jesus Christ bat kinom phaidin shu lada jia ka ei ru ka bajia hapo kata ka balang namar kis nyu thu ba don tang kene ka we ka balang ka ba hikai ye ki breu ya ka jing shisha ka kom kten chung blai bar kinam phai din shu wala don ki jing ya pai ki jing ya pra ki ba usoitan wanra ka jing kulmar hapo jong ka balang te usoitan uko ban penjot ban pensingai ya kita ki breu ki jong blai ki bran kata ka kenhun kata ka bashisha kata ka kenhun jong ki basa bat kini ki beriu ki yai bat scam ya ka jinget ka bakila don bat ki ri ya ka jinget lemar lapan perang ya ka jinget jengki kum kata ka ksier ka lapan perang hadu nyausen ha ka slam kum taru ya ka jinget jengki on pen perang ha ki sngi ki bakhadu bakin la ban yeng scam tat hadu ka jingwan ka jong Jesus Christ ya ka jinget ka jong ru on perang ha ki jing ki jing jujar ki jing ya kendu jengi ki ban jia ki jing tenju ki ba meding ha ki sngi ki bakhadu te kita ki basa kalong baki yai ne ha ka jing tenju wat lare ki mat ya ka jing yap ki ne ki bri ki bot yu ta unong ap lambrot ki bot ya ta khon lambrot ka chiba ulai wat lare u yai lamba ka jing yap ki bot yu wat lara u yai ka jing sha pen stam ben ki bot ya ta ka lenti bat ki sha na kam ta ka jong u te ka ne kalong ka we na ki jing long ki ba pau jong ki ba sa ki sni ba khat do Amen. Kublai shibun ba minat ya kita kijing ya ki banta ki ba phila pensyai ba phila warai kita ki mat ban ngai scam ba ka la warai ki jing pensyai ki ba bun ba ki jing kili ki ba bot ka ba nga kwa ban kili ya i evangelist ki lamare ka long ha ka ba dai bat ka jing phla shaphang Jesus Christ hatu phila ban pensyai ki jing mut ha ka ba dai bat ka balang ka basa Bakadan ya kini kecing pelai Jesus Christ. Kublai shibon ya ka we pat ka jing kali ka ba phila ai hanga ka jubab janga kalong ba ka balang basa ka jong blai ka don ya ka jing phla u Jesus Christ da ka ba ya lap cha ka parthai baro ka we ya ki khubor jong ki lai angel Jing pen pau khat sao ko lanong ka khat ka ban reu du khandai kum ka jing mahang ba de ban chep ting yu blai pat ai ka borom ha u nang ta ka mat ka ba ar ka ya thu ba la ka lon ka Babylon ka balai la dau no ru umane dem yau ta umrat khlau ba ya ka dor jong u un yo ka jing bitar ka jong blai jing war sin ka jong Jesus Christ nang ta ka shi hajar snem jong ka jing suk habne Roitan unsa marwe hakane ka sla parthe ka jing shai jong ka sni unum yo shu ban pan shoy no ru yo shu namar ka jing wan arsin ki jong Jesus Christ baro kinong bot ki jong u kin yablot khaj kumta unsa marwe haslane parthe shi hajar snem bat kamat ka babot kalau Kanong ba Jerusalem kabathamai lambat kita ki riu khoi ki jong blai kin wan hiar lang bat u Jesus em jong ki se mutrai jong ki trai ke jing he jong kanong ba Jerusalem kabathamai kalong 6,000 sanspa square mile bat kadon khat arteliki khardok Nang ta ka mat ka babot
ka jing pemipat ka ba ar ka jong blei ya kinong but usoitan nang ta ka jing thang du thang dam blei ya usoitan bat ye kinong but ki jong u da keding nang ta ka mat ka bakhadu ka jing thau thamai blei ya ka parthai ka ban sanshar tang da ka jing suk bat ka jing kaman jiunom la jiunom kini gide kata ka balang ka basa ka badon ka jing phla u Jesus Christ kata ka balang ka basa ka jong Jesus Christ ka le ye kini ki ai ki baro kat kum ka tin ka jong blai ka mission jong ka balang ka basa ka jong blai ka dei ka ne keng ka bangidang sudap ban ye keren menta nomor ta ai bu blen kurku unia rap yangi bangila ban long si benta na kata ka balang ka basa ka jong bulai pan pendep ya ka mission ka jong nong penim jong Jesus Christ ka ba u la e shaden ar jas nam tam menjiwa ku bulai sibo Kublai shibun ya kitu gijing pecah ki babnya ki jong phi evangelist ke lamari ngai scam kala long gijing penshai ka babnya ha ka ba ki ba nong bu ri jong Jesus Christ kim tiang shu bat ki ai ti lot yelade bat nga khwa ban phai byang man ta shai ba nyau bol la pasam ke ka kam jong ka balang basa Kublai shibon ya kene kejingkeli. Kabalang kabasa kadon ya commission. Bat kata commission. Kadai banyelap ya ke gospel. Kadai banyelap ya ke kubor ke bakadu. Ya ke bangilap ansiam ha ke kitab jing penpau. Kalau ngabakat sao kad khat ban rio hadu khat a. Hang to ngilap ansiam ya ke kubor ke bakadu ya ke ba ublei udon. Baki brew kinlap banyak sngeu ya kena ke kubor. Kenang makin wan sya ke jing kela ke bamut. Ke kubor jong kilai angel. Kubor ke benekong baar bat ke balai. Ke kam jong ke balang ke basa hakene kisni ke bakhadu. Kade banyak tu iya ke jing shisha sya ke berthai barok ke wei. Kat kum na keten ke jong ublai. Kenang maki brew kila banwan. Sya ke jing hikai kat kum na ke keten ke jong ublai. Hoi kidon shibon ki kam jong ke balang ke basa. Kidon shibon henry kami kadon ya commission. Bat kane commission kalong penbena ya ke gospel sya ke perthai ke kubor jong kilai angel. Ba yola sedon na pedeng jong pi ke bom pat je sneu ya ne ke kubor jong kilai angel. Kane ken kade ke por ya pi menta ban yo sneu ya kane ke kubor. Ke kubor ke bakhadu ya ke ba ni deban yo sneu ya kane ke kubor. Kenang mengilap man wan sya ke jing shisha. Peit ya kena ke kubor. Peit na ke keten ke jong ublai. Ku mangala ong menena ke kitab jing penpau khat sao kalau nong. Kada khot ban ru hadu ke bakhat a. Balana pi kwa keno ka jing pencai sngau bha ai ha ki comments ke jong pi kenang mengila ban ai Bible study. Lane ban ha kino ban tam ban nyarap e pi ban sngau tu ya ke keten jong ublai tham shai. Kublai shibon. Kublai shibun ba nyau bor ba pilawara ingi lang ba ketin ke jong blai ha ka bai dei ba kam basa ka kam jong ka balang ka basa ha ka bang yu i ba deu chisu bala sedang ba de kani ka kam ru la ben shet kat kom ke jing alam jong ka ketin ke jong blai ba kham tam ini ki ba ap menta ya ke jing wan ke jong Jesus Christ ba ke jing kili ke babun ngakwa ban kili ya iba minat kumnung ipan i ya kecing ngus iem kejongi shau blai Kublai shibon ya ketu ke jingkli ba la kli shinga hani ke por ban pen i ya ke jing ngus em jangi ya ublai kelong ban i ya ublai ban i para brio ke bangi shem ha ke gospel ke kum Matthias kelong ke ba arpuar kelong ke khot ke ba life hunyo hadu ke ba sau pheo ha ke ba Jesus Christ u ya thu sha ya tu uriu saj u bakli u shepang kita ka hukum ka bakhrau ka ba ukwa bantip bat u jisu ya thu u ba un it nengkong ya ublai bat kata ka de ka hukum ka bakhrau tam bat ka ba ar ru kalong ka bakhrau ban it ya upara marjan kalong ban it para bri ya kini ngi shem ha ka jingtho
yaki balatho haki hukum ke jong blai hau maulong kniep banakong ke jing it yo blai maulong kniep baar kare ke jing it para breu par hangning ngin shem ya ke jing it jongi yo blai ber yo breu kumta bangila ban long kita ki breu ki basisha dak ke bangi ngo sem yo blai jong ke bedeng ublathau yangi ha ke dur ke jong uhi bat ru ha ke bangin mane yo blai ublathau yangi ubalathau ya kepertai haki hendrus ngi bat ubala syong sngi haka sngi ke bahan nyau bat aka bangi syong sngi hata ka sngi ke bahan nyau ngi penpawil de bangi dai ki jing thau ke jung ngi lawan naga keti ke jung ula thau ngi daga keti badan bor jung bat udairu unong siuspa ya pi yanga naga ni kepertai ke bepop bat ngin ai ya ke jingo bar ke jinga ro sem ya uta ubrai hok banyo ya ke buram bar ke jing mane kublai shibon Kublai shibon maminare kita kicang pencai kicang pe barang ngai scam ke babon ke layo sngau bat ke la sngau tho ha ka bai dai bat kicang pedan borom kicang ya uplai ha ka kam kicang kam tam kum ka balang ka basa kicang uplai bat kicang kali ka bak hadu ngakwan phai shai evangelist ke lamare ka jingkli bang kumno ngila ban le kum kita ki nongbut kicang Jesus Christ bang nyai ne kum kita ki basa Kublai shibon si kene ka waipat ke jing kali ka ba phila ai hanga ha ke jing ya dei bat ban yai ne kum kita ki basa hadu ke jing wan Jesus Christ oh kat kum ke jing song thu jonga ya kene ke jing kali ka long ba da ka bor bru hi dalele ngimla ban long ki ba yai ne kum kita ki basa hadu ke jing wan asin ke jong Jesus Christ amar ngilong ki batalot habaro ki liang hanre daga ba IT yala de kumbo Jesus Christ la IT yala de nang bata ki pop jang ka pertai kumta ngiru ladagi sngew ya kata karam ka bangi ngila sha how Jesus Christ no penim jangi kumta ngin long ki bakloi ban yap yakalade naga bantau Jesus Christ but Jesus Christ un pun ko boring lengba mun sem koi kumbo le yakisin ran ki jong but kumta ka jing shap ting kanum don shu ka jing shap ting ya ka jing yap ka jing shap ting ya ka jing sha pen si tambeng kanum pen shap ting shu yangi hanrei lada jia ka ero ngin long ki blak loi ban sha nang pantau Jesus Christ nang ta ki jing long barim ki jengi ngin pendu pendam yaki tagamot anda lakha pat yangi na ki jing long rim se ki jing long ka batmai dei tang kata he ki jing sang thu jonga ka ba pala yangi begin long ki bayai ne ha du ki long ki bayai ne ngin long kita ki basa ha du ki sngi ki jing wan ka jong Jesus Christ namar ha ke jing dei bat ke jing im lada ke kwa buram ka hangame kadang don kadang sno orden yangi namar kata ke bisni ke pihoin kadang don ha ke jing im ke jing kum Kristan dalele nginum la ban long ki bayai ne bat ki basa hadu ki sngi ki jing wan ke jong Jesus Christ rei la dangi long ki khun ki jong blai ki bakier ya ki e ki jing thala jong ne pertai adu kur kom bang kur kom di kur kom im namar Jesus Christ uhikai ya ki senran ki jong na dong sia dong ya ki anjong ki jing ko jing khia nang ta ya ki shipheu ya ki anjong ki shipheu hukum nang ta ya ki anjong ka sarkar Jesus Christ ulah hikai lot yaki nadong sadong kuming le keren hang ni ki benta jong ki baladep namar kata ukwa yangi iwa ipiwe mungin sim yaki ni ki jing hikai ki jong ladangi long shisha kita ki khun ki jong blai kam nong ka ba yangi bang ino yaki jingkwa brai jong ka do ki jingkwa brai jong ka ne ka perthai mar kata blai hiun pun sai bor yangi unia rap yangi ngila ban long ki ba yo benta
ha ke jingwan asin ke jong Jesus Christ mar kum ba ke pau menta ki dak ki shen ki jia ba Jesus Christ onum slam ba onum wan slam show ki jingwan jong u kal hajan hajing kang mar kata ka de ka por yengi bangin kendit benre ngin kendit na ka bayo thia abun jam sim ku ni sha kata ka thong lên mấy cái mission jong ka balang ka basa ka jong bulai na ka manta jong ni iwe piwe ai bu blen kor khun ya rap yang ni mengila sisa ban long aki breu ku ai ne ka jong bulai hadu ki sngi ki jong asin ki jong Jesus Christ oh kan no kan long ki jing command yang ni lang iwe piwe la dang ni un one Jesus Christ ban ngin yo kalat ban ya lej bat u ban ya don menta bat u chia jasnem hang te ha beneng oh kan long ka por jong ki jing command kan long ka por kum bangi yo shuti kum ong na ka jing syong suk chong sain indom ka dan kam shubat ku slai ya ka bala shai ka engan bam ka engan le kum ta ta ka jing pang ka jing sitam ka jing yap ki ba yang sem ka jing ni ki jing sngo sri ki ba haru kom kine baro kindu kindam ndai ban ya don benta badu tang de ka jing suk bat ka jing kemen ai bu blen kor khu ni rap yang ni baro kenang mengila sisa ban long si benta na kene kabalang kabasa kejong bulai bulai kurku yang iwai piwai na kabenta ke borang kejong amen kubulai sibo kublai sibo nam ta ka to kejing jubab kejong phi ba ngidon ya kejing kula ba ladang hiai ne kum kira ki basa ngin sayo i ya do kaman kejong jisu bat kata ka de kejing kula kejong bulai ha ka ba kene ke perthai kam de ki yang shang ke jong selection cha ka ri ke bola pan khre na ka benda ke jong i wei pi wei ta ban pen kot ya kene ke jing ya selok ke jong i bat ke jing pule ke jong i na ke tin ke jong blai kwa ban khati phi ba ro bang ni pedam lang ke jing duai blai ba pa jong i ba benang blai ba penya ja ke jing em ke jong i ba du blai ba penya ja ke balang ke jong me bat lang ba ke tin ke jong me yo i kumno ba me dan ya ka kam ka ba khrau lang ba ka balang ka chong me ban pen sapriang cha ka perthai ba ta ka rukom ka ba ka pang adwai ya ka ba menang ya ka shan ya ka ne ka balang bangin nang ai la ban san lang ba ka tin ka chong me ban pen priang ya ka ching ba ya ka ching i ka chong chi su sha ki wei pan ba dan ki paralok parachor ki ba snap ki ba budin yang i men kan khu ya ki ru kum cho menai kin trai jing suk mat pandap ikido men sim khoi mat tu men long hajan chong kilang iwei ru ipani kini baro ka katang we thang tang chong Jesus Christ men da ba la ka taru amen